Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Federation of Khasi Jantia and Garo People West Khasi Hills kalapan pawi ka jing sngaw diaw ka bajor halor ka jing jubab jong ba shaklar warjri menteri katanat yelek kai ka sarkar jilla halor ka jingkali ka balawanra do ba Gabriel Walang MLA ka Nongstoin constituency hak bayade ben penyo ya kamadan plang plastic lene artificial turf ha West Khasi Hills ka bre ka jing angno jong ki samla ka West Khasi Hills district. Habapan pawa kilat pathai kubor hak arpinyo tarik benai leber arhajar arpulai kinong ket kam ke FKJJP kilapan paw ba ka jubab jong menteri katanat yelek kai ban ong ba ka jingai ba ya ka West Khasi Hills ban ya kran ya ka artificial turf ke FKJJP ka ong ba ka te ke jing jubab jong te menteri ka long ka bam sngoy hap satya bar ka long ka bam la ban pediang ke FKJJP ka kenturu yo te menteri katanat yelek kai ba ude ban ya kendu swai ki officer badai khmi badru ban wan jengo swai ka West Khasi Hills district Kenang mantip amma jukren muddur. FKJP West Khasi Hills District di bana ka tenancong ka sport ni dap ka jingsno khya bat ka jingsno benyaw du kata ha ka bede bat ka jingkeli ke pelawan ra da MLA Brom jongi napo Nongstoin iba Gabriel Walang ha ka bede bat ka jingpenyo ya kamadan artificial turf ani kata kamadan kemasian tan plastik hapo jong ka West Khasi Hills District pana kalian jong ikum kaseng hapang yo snau ya kejuba na kalian jong i minister Budon Buram iba in charge ya ka sport iba Syakriar Watri ni dap da kecil snau lengok hadu kata-kata ha ba na kalian jong i la jubab bahag beri penyo yang kata artificial turf apa West Khasi Hills kalau kebacingai pak di kata tina kalian cumi kung kaseng ni penpau bat ni kwa lu kejingsai kaptam na kalian jongi minister Budon Buram jongi ban pensai ba hakanu keleti ba kata kejing penyo yang kata madan artificial turf apa West Khasi Hills kecingai bat na kalian jongi kung kaseng abang penpau sya kasorkar ba kumba kitip ba ka West Khasi Hills District kadai ka way na ki district iba la kiu ha ka bede ka sport habaro kiliang jong ka sport hanrai habang ipai pat ya imadan elekai kamut ba kitang dunah hadu kata-kata omdai tang jong ka football rai habaro ki madan elekai te nakaliang jong ikum kaseng FKJP ni karpat ya minister Budon Buram jongi ba un pensai kamploi ha gede bat kata ka jingpomla ban penyo ya kata ka artificial turf hapo West Khasi Hills ban haga juga por nakaliang jongi kum kaseng kumbangi ui ba hangni hapo West Khasi Hills jongi idon ki madan ha ka ba kidai ki madan ki ba longtrai da ka Directorate of Sport Youth Affair kaba ngitip ba kadai kata kadai kamadan hangtay hapo nong pendeng ke NDSA batum juru kawai kamadan hangtay hapo nong pathan ha kaba nadana kaliang jong sarkar kadon jitmu sisa balwara ya katai ka artificial turf kan nong cingge hadu kata-kata yang sarkar memang bagi tay kamadan atli kilo kimadan kibala biang pan siang ya tang plastik ha tay kimadan kamtam ya kasarkar leba katanat jong ka sport bahkan paikmat lem kamtam sengi ka West Khasi Hills khnang ba ki samla elekai dan kita ki samla kirang ki thai elekai jong ka thai jong West Khasi Hills District kanlong ka ba mentoy na ka benta ka lowe ka jong ki samla ki jong i hapo jong ka West Khasi Hills District